Government ko para hagani ke sngi yawan shapi na kani ka tin ke jom blay ka gospel kat ke Lukas ka nong ka pra kat kendai bat sipo kisendran kila kali ya ujisu kamut ayu kani ka Parsi ujisu la juba ya kijing baya jong ka hima beneng la pentip tang hapi Henry ha kiwi pat kanwan da ki Parsi kumta ki la pan pe Henry klem yui kin singap Henry klem singotu the gospel jeng try ka jingero ya me ko Chris kini ki ktien ki jong Jisu ki yatu shai bhaba ki tu ki breu ki bom don ringkat ru Jisu kum ki senran ki bajan biau hang ni ka thau gerpang ya ki tu ki khat arngut ya ki bau Jisu ulajit na pedeng bun ngot ki senran hang ni u Jisu ni dai ban singutu shai bha ba ya ki jing maya jong ka hima beneng lapatai kham shai tang ha ki tu ki khat arngut bat ha kitu kiba lahir pateng nakini ki khat argut ki apostol hoi hadin haba ujisu ulami pat ladang satang khat wengot ki apostol Henry haka jaka jong u yakibangi pule ki kam jong ki apostol lajit da wei nakitu ki senran ki balaya donlang nadu kejing sedang jong kejing alap jong Jisu uba kerteng Matias ki jing maya Jisu loong shai hakani gospel kene ke tu shai pha hangi ba kene ka jing maya ya ka jing patai jong ka jing maya ka hima bene ka don hadu hakini kisngi tang ha kitu kiba u Jisu ulajit kerpang kinong hia pateng haki apostol hadu hakini kisngi kidai ki bishop ki la bu la ni ki legit ya ki nong ya trelang bat ki ni ong ya ki lendo soble ki priest ha pareng ni ong la ni ong general yang padar mar ki de ki pa ba khai ni ha ka mensim ten mar kata kitu parok ha ki bom sem la ne hakani ke balang pahiar pateng na ki apostol kamut kitu ki bala kelalong no ki nong protes ki kim yok ken ya kani ka jing hikai dan jing patai ya ka jing maya jong ka hima beneng de namar kani ka daw ki nget tang ka jing tho ba khuit ka la ban ya lam ba hikai ya ki patang u Jisu marwe Henry kim shem la pe phang haba ki ong tang u Jisu marwe Henry kim shem la kongulut ya ki tin ba u Jisu ulakren te nomor kata pet kum hakane kesngi haba ni pule ya ke gospel hakane kesngi pet hangne pet hakane ke tin jong hakane gospel pada mata kesngi ba ulendo soble bade u director jong ka Holy Redeemer Renewal Center upatai shapang ki nongshun jong kading pna bat kumta upatai ru kumno ki wei pat ki klalong nongshun mano bade nongshun sa sangap ha ya kene ke jing hikai hakapor jong ka jing batai ya ka tin ka jong play ka ba dang ya ka riti jong ka tin haba pi ong ba ka tin ka jong play ka day kata ka authority ni ka jing patai hangno sem ka tin jong play si baar xiao jong Petrus nong bani kong khat arpo ka ong neng kong pidei ban sil thu yakane om dan jinga thu lupa hakajin tho ba ubreu ushi patai mon om ju ben mi jinga thu lupa da ka mon jong ubreu haba ki breu ki la kren haka kerteng blay de umen sem ko jubla persat yaki oi kini kilendo soble yakiba lese kiwe ki perkhat
lagi bom don ke jengmut cepet kat ke papdiang pat ke babet ki ong pa ki patai start pa ki ba lemon kim siam labut ya ka ktin ke jong ble Henry dei maki ha ki ba sim bo khoi yau bo jisu la pular usyo ning kong ha ki ken hun jong ki bishop nang ta ki bishop ki jit ki no trelang jong ki co-worker ha ki diocese ban bakin tre ha ki parish ha po jong ki diocese kum ta ki don ya sim bo khoi but ki don ru ya kan de ka jing kai bala hiar pateng ya kata ku jisu ula batai jar parabor haba hadin ula dep batai lan lej panjalap pat kini ki senran kini ki apostol kim suthu ya ta jing batai jung jisu pat jisu batai binya eki pat kini jing batai binya jung jisu om siam la tho te hang ne ha bible dan ha jing tho dan de belangi ya ka bani la ban khat ka tin jong ble ti tang ha kini di yak ek bam siam la tho hane la batai binya haki di ek bangi de ban le kalong lada pi ong ru ba ngim dot kam ya ki ya ka balang ban poi shau ple Henry khalem ka balang kumno phin nang ban poi shau ple de ka ne ka balang hang ne ki don kita ki nong sarai ki balaban batai ya ka tin ke jong ble tin mar kata ya ka ba ki batai ya ka ba ki la yo pateng na ke jing hikai jong jisu ya ki ke ni de ban shashkor ya ke jing hikai ke jong ki but kumne perkani ka ju ka siti baar jong Petrus long baar pat ong kumno kini ki briu ki kren tomet na phang ye ki pakim tip satia kila tekum ki murat khlau de namar kata husiar ya ka ba ni kren klem da tip ni dei ban da tip ni dei ban da wat penya pha but ni dei ban wat ya ka jing sisha da pi da tip ya ka jing sisha pin salong ki ba lai duit ki ba sisha ai lat yu man sim ba khoi upa sisha dei yu man sim ba khoi upa ni kum ki bru ni mudur ba ni perkhat ba un salong kum ta ta ya nga em man sim ba khoi nim tip Jisu ha ka gospel yu ani salong pa lai kren how to Nicodemus pim tip na kum pa pim tip ya kaler kawan nasha mingi ne sha no shano pat shano kan le de kum ta kalong ka bor jung man sim ba khoi de na kata sa skor bor ya ki Tomanta insap ya kani ka homily jong Reverend Father Joby Matthew pat kinsa sutu khamsai halor ke jipule ke bede pat banta kasngi ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ hakashiti jong Paulus bakoi sha Filipi ngios ngo ba umaham ya ki Kristan baro bakimde banlong ki nongshun jong ka dem pana nongshun jong ka dem pana kin poisha ka jingchot kane kalong ka jingi kai jong Paulus bakoi sha ki Kristan baro ha Filipi namar kidon ki bru balong nongshun jong ka dem pana nongshun jong ka dem pana kumnong i kalalong nongshun jong ka dem pana habang isi ya ka dem pana habang i 3 persha ya ka hok ka sort ka bau jisu ula wanra ha ka perte lemba ka dem pana ladang i 3 persha ka jimpenim ka bau jisu la wansha ka ne ka wanra sha ka ne ka perte ngin kalalong ki nongshun jong ka dem pana ha ka ju ka dor ladang ngim 3 ban em katkum ke jingi kai jong jisu ngila ban kalalong ki nongshun jong ka dem pana bar ha ka ju ka dor ladang ngim 3 ban ngeit ya ka bau jisu hikai bar ladang ngim ngeit ha ka jimpenim ngi kalalong ki nongshun jong ka dem pana namar ka jimpenim ka poisha ka ne ka perte lemba ka dem pana bakoin lemba ka jingyap jong jisu lada ngi im ladang ngim ngeit shapang ke jingim bamjukut ngilong ke nongshun jong ka dem pana ladang ngim ngeit shapang ke jimme pa jong jisu Christ ngi kalalong ki nongshun jong ka dem pana ladang ngim penpe te ke jingim jongi ngi kalalong ki nongshun jong ka dem pana ladang ngi rai ban im hala ka jong ka jingsotu ba ka jingeit ka bangi don nadu dang bangi long kinna ha ka jinglong trai jongi ni laban kalalong ki nongshun jong ka dem pana banlong ki paralog jong ki dem pana
Balong ki ba it iya ka dem bana ngide ban pidiang ye Jisu ha ka jingem jongi. Ngide ban pidiang ye ka gospel ha ka jingem jongi. Ngide ban pidiang ye ka jimpenim ka ba Jisu wanra ha ka jingem jongi. Ladang du jingkermen ha ka jingei jongi ngin kalalong ginong shun jong ka dem bana. Lese don bun ki kristan wa hadin ba ki pidiang bal ban im ha ka jingem kristan ki stang ban kinran din. Ladangi kerlalong ki brio ba jaitu ha ka jinget ngila ban kerlalong ki nong shun jong ka dem bana. Ladang ngim ju im kat kum ka jingi ka jong Jisu ngi kerlalong ki nong shun jong ka dem bana. Lada ngim ju bud ia kie ke bara ka babalang ka kadau hangi ban im ngi kerlalong ki nong shun jong ka dem bana. Namar ia ka ba ka balang ka hikai ka wan namar ka jingim bat ka jingiap bat ka jingmi pa jong Kris. Kabalang kam kikai eye kabatimai. Kabalang kam kadau eye kabatimai. Light no kadembana, na kadembana, barlemba kadembana, shaka jimpenim, kalonga jingiap, barga jimmi pajungu Kris. Nagataga daw ko himmen ko para, haka parte ka ba mangi immenda, ngiyoi bun ginong shun jong kadembana. Don bun ki buriyo ki yale ban pinjot, yaki kristan, but don't ruki ba yale persha ya ka hoka sort but ka gospel jungu Kris da ka ba kikai kumwai pat ka gospel but haba ngi hikai ye kaba ujisu shimla hikai kalong ka pop kalong ka jingjot ha ka jingem ka jongi te ha ka ne ka dur ngilaban kalalong ginong shun jong ka dempana ladang im pura ngim treban sotu kai ka ba ujisu ula bu hakama jongi kai ka ba Jisu la hikai ha ka jingim jongi ladangim tre shitam ban sautu pura ya ka jingmur jonga gospel but ka jingi kai jonga jingto ba koin ngila ban kalalong ginong shun jonga dimpana ladang ishim katto katne ke jingi kai nangne nangdai but ngi stambanong kane kalong ka jingmur jonga jingi kai Jisu ngi kalalong ginong shun jonga dimpana namar ka gospel jongu Jisu Kris kalong ka jingim jongi vai pai gospel jongu Jisu Kris ka kentup ya ka jingim ka ba minda jongi but ka jingim ka ba bansawan ka ba mul ka gospel jongu Jisu Kris ka kam kanum kendai ya ki buriu balaya ka gospel jongu Jisu Kris ka kedup ya ki balaya but ka bor Jisu nang treikam but ha ki mensiam balakalat but nagataga daw ko himmen ko para habangi kran shapanga gospel jongu Jisu Kris ka kendup ya ka dimpana nagataga daw ngiled ngi stang ya ka jingim jongi man gas ngi daka shin jonga dimpana but ngi pinkutru ya ka jingim jongi daka shin jonga dimpana daka jingle dak dimpana ha ka met jongi ha ka shilang ma jongi but katshabangi kano ka kam ka bangile ladangi le kano ka lindi ngi duwai ngi le dak dimpana ka jingim jongi baro kawe ka kendup ba ka bor jonga dimpana kalam ka ne ka bor ngim labanim larangi peit aga gospel minda kasngi ngilaban yoi uri usordar basyanti ula yard lemba ka jingshito hoy ha ka jingim jongu ula bakala ula don ka lindi kaba kindri yang kindia lese ula lutput ha kata ka jingai lad jongu ko kindra jongu henre kaddu kadwai kaya kaba ula pindon kam ya ka jing start haba u kindra jongu ula rai ban bengno kam iawo ula ngat ha ka jing jinja namar ulong uburiu bambat nang bantre henre ula le ayu ula sautu ki buriu kila stamban karen bain yawu ukinrad ula tarais niyo yawu ula mudui persha yawu ula kinos niyo yawu bada ula yahad lamba bon ki jinjar kita ki jinjar kaba yakundu kalonga dimbana ha ka jingem jogo bad hakamat kini ki jinjar kai kaba ula stamban puson jilliu ula ong ladanga sakut hakini ki jinjar baro ki brio ki kran bain yanga ki tarais niyo yanga ki kinos niyo yanga u kinrad un savengno kam yanga te ngadon hapdeng ki jinjar henre ngamla ban sakut ha ka jinjar
namar ngadon kamban imhagane ka perte ngadon kamban poisya bening ngadon kamban ya jan shushu badu kindrat bad ngamdon ki we pat ki lad light no kini ki jingjinja tengan lekum no ngan pindon kam ya kini ki jingjinjar naga binda ka jimbajona bu na pdeng jongi habang ye kendo jinge kay ka bajia ni du jingkarmen haba ki brio ki karan bain yangi ni sosi palad ni perlu dah ki kanda ban syong ban yam halor ki baro kabang ye kendo malla ka kelip maja ka jingim lara ki brio kim id yangi ni snow do jingkarmen lara ki brio ki tarais new yangi ka kata palad ye ka jingim jongi haba ki brio ki kinos new yangi tentang ki kinos new yangi namar ngila bakala shisha tentang ki brio ki kinos new yangi wan ladangi long ki balui ngimpat don kano kakti hakita ki kam ka baki kinno Henry haba wan kum kini ki jinge kai ka bajia bu na preng jongi ngi sausi palan ngi do jingkarmen ngi sno jingjar palan hakita bad na mar ka ta ka daw bun sin ngi kala ki bapang ki batalot bor bad ngi stang ban kendran ding na ki baro ngimla ban yai shapra Henry uni u sordar u kayangi wat ladang idon hapadem bon jait ki jinge kabala ban kalalong ka dembana aka jingem jongi ulahi kai baya ka dembana yai shakamat pindon kam iya ka sap ka pong jumbi nangda puzon jilliyu hakano ka dor ngilaban lailu inakane haba ula puzon jilliyu ulayo jimbarsad ban shim kawai pat ke lindi hoy dia ke lindi ka ba ula shim kamde ba be Henry ula shim kata ke lindi ula ji dia kata ke lindi ba lemba kata ke lindi ka ba ula shim kai ka bala jia utau kenrad ula yaro yawu banyo i ya ke jing start jongu namar bale ha ke liang jongu tau kenrado don jimba kala namar u kenrad jongu u pinkit ya ke jingkit ki bakia halor ki buri ki la shim ram namar ula demand palad ula dawa palad minta lemba kata ka jing start jongu ula light luid na ka jinge hakaju kadur ula hikairu ya hinrad ya kaba udangle shumudur ladaw ni uburiu sakut hakata ka jing sausi unum light lanoru pinban un kallalong uburiu basonsi tam lese unjindala penyap yalade namar ulas ngukut lad Henry hakata ka jinglong ulas tang ban kit ya ka dim pana ulas tang ban puzon jiliyo nangda ulayo kalindi batimai bun gibri hakane ka juk ka menda ki du jingkarmen namar kinum pai shu shau jisu kinum pai shu sha ka dim pana kim traban kit ya ka dim pana pinban ki kerlalong ki nong shun jong ka dim pana ko himmen ko para kabamod mano bade nong shun jong ka dim pana kino ki brio bam treban pediang ya ka jinge jongki but bam treban puson jiliu badu jisu bam treban pindon kam ya ka jing start ubele ka ba uai hangi namar ka jing sosi ka jing ngo kutlan u jisu kot u wearing i wei ba ngide banlong ki bastard ngide banlong ki sordar ki bastard ya ki kam ka ba u jisu aiti halo jongi kade ban seiso lada ngi jai snow jaitu lada ngi do jingkarmen lada ngi snow jinjar snow tu ujisu udon hakamat jongi bat ka dim pana kalong ka jingkarmen naga taga dau Paulus bakudu ong wat nam kerlalong gi nong shun jong ka dim pana Henry im naga bendau jisu trekam ya ka sap ka pong jongi knamba ngilong ba seizo ngilong ba job aka jingim jongi